iba puel soklet nadu mende kalong ba balay kim ay ngi daga jing tho ay nga hadu manta nga nang api ka jing tho naka district administration nang tina po ariboy ti halor ka jing tho ka bakin sa ay tingin sa juba akalanti ka baday ti tangi tahi kindiat ijing pensyai kanang ba ki pajba ki ba pet kini kubor ki bumi bat nang ni syakmat ru kin sumo thu ba nakaliang jong ka isi ka jongi bat kam nakaliang jong kini ki gates nakade ka revenue na nakade naka trade ru bangim ngim num le ka nu kam ka babakla kani ka gate ka bangi aing ti po om di haru kala don nadu miswa kala don ka list ka jonga but kino ki giat ki bomdon hakalis ngam ai ka ki giat namar ba kila don ki baka belawan banchu ya keren bat nga ba gila ban set ki giat sang tang em ki bomdon hakalis ngim la ban ai ni ai be tek kat kum ka kondon bat ke ai ka ba kila don hakalis ke bala judon na do miswa ki giat ya kita ki giat ngi ai ni kloi bangin ni trilang bat no ru abai dei bat ka district administration ru ngi kloi men trilang nei kum bala panchai ba powel soklet men ka dei ba long lada ka district administration ka shem ba kini gilong illegal hakmat jungki kini man ai ringi de jing thok kanang bangi ru ngi yo men trilang kai nyim sim lawan hang ni bangin pen khenya ka no ai hen rei ka sudei be tang ba nya kwa bangin ya buat renti ya ke ka bala judon ka district council borosh kat tu ban kwa ban le ya kinu ki kam habashet be shar ke sendai ko mangalong fina do menne ba nakaliang jong EDC sati hadin bi layo ya kata ka siti na kini ki bayo kini ko bok order kim sim la juba panu kim sim la ong long ne em ban krong ni mlong ban krong ru ki bukli ha ba ki ayo ko bok order ban pen trikam noi ka kam ti lai sedang noi ka kam sya ke dei tat nanda ha ka tu ka sngi ha khan ru tarik margi plia khasan tarik ba dei tam ha ka tu sngi khan ru tarik bakin sawan ki district administration bagi sakham ya ka tu dia kat kum kalis bangayo mga ngidon khatway tali ti kiba operate ki don try tang kumbah nyaw na patli namar watla ngayo kalis makanaru na kham implement dot ya baro khatway tali kilis kay ngin da pha de ki jong staff ban let kadang long feasible na em ngin bu ki gi sang tu kay halin ke jing ujor halin ke jing ud jong ki pat ba nong song jong ki ong ba ki don ki gates mengim don kam shuban bu tingi kham bu shu tina gini ki khatway tali ki gates lai tali ki gates ngina pandu kani ki isi ka thamai menta ni kham bu shu mengin krong di ngin sai pe ye gini ki ba dang sa ki gates su kalong feasible na man bu di ladang iyo ka jing tho na ka sarkar ngin ni trailang bat ki ru ngim don jing e te de ka shlong no ta ko mga ong na du men nei phi ni wan hang ni bangin kren bangin tray ka kam habashit ka shai pe ta kalong ban bu ngin bu ta kam long ngin weng no tong phi ba ujori ba hebengi kham ujori ki giat sha light na constituency ki jong kadan ka jong ni kadan artli ki giat ko kadan po mo kadan ko po mo khanu kadan ko po mo khanu ko bade na po patrit katu ngila pensange katu nama kala pensange district administration ni katu nim sim la sim ya kanu senjam bangin sedang biang ya tu giat te katu ka giat ni kham pen trikam ya do mentaru